Kajing penbena ke sorkar jela lingbau menteri rangba ke jelau Konrad Kesang ma banadu benai naiwing ke sorkar jela kan siu hino ya ketulap syaki nong trai ki Autonomous District Council namar kajing syamjing jengki ban penbiang ya ketulap syaki nong trai kala penlong ya ki babun ban kran persya badru ban dan ki katu kat ni ki ban ai jing kersan. Nalor kiwe ki steng balang kahinyo trap Integrated Territorial Organization hituru kalapen ngau ya kajing persya lingba uba donbok dakar u president jong ketika seng ubla ong ba kajing temu ke sorkar bantau dak subcommittee halor kajing siu ya ketulap syaki EDC kan ya tingku bat ke Meghalaya State Finance Commission Act arajar khat ar bat kan pen i baki menteri ki bari pej ya District Council Affairs Kim Tip An. Ulang bahak biadai bat ban siu pat ya ketulap syaki EDC ke syong haulat ke jela bat kumju ru ke council namar ladaki menjur halor kene anam dan balak ban OIA bat ban benrap balada ke siu tulap ke sorkar kan bu jingma ya ki council bat ki rukom trai kamru kan deko dengan iro dang ngasih sing buang ban siu ya tak tulap ya kitu kiba sungkwa ban kam de jing siu te ban kawe bat ka ba ngakwa ban pinsai shipat ba ban ban thau sub committee te kumat contradict ye ki an ki ba ki sarkar haba munshwa ki ladep kai kata kade kade ka Meghalaya State Finance Commission Act 2000 but how country tarik December 2000 la amen kindia dine benta kan shpule the function of the commission. The State Finance Commission shall perform the function assigned to the commission under section 3(1) of the Meghalaya State Finance Commission Act 2012 and any other function at the state government may deem it necessary by a specific notification. In addition, the State Finance Commission shall recommendation on measures needed to improve financial position and fiscal discipline of municipal boards and autonomous district council. PE, menta ken ong banshna subcommittee kamdei ke baki contradict pentri kam to kani kala long an nei habak la don ka ek balik kim yui kene menta ngina kalian ko jungi ngismu bangin pan ni status report ka ba kani commission kala le hadu menta namar ha kat kum kani ka ek la kran shai ba kan khmi hi da ka sarkar te bakan siu ya kita ka municipal ki traditional bodies ka bomot ki CM ki kinu kita ki traditional bodies ki badon benta bat ya ka autonomous council tementa ban ong ban snabiang da sub committee to komut ya kani ngin bu ka jingkli yo CM hatu kin penyap noi kane kan long land wide no kata yang jingkali te habaya dei bat gi kata ka ong ban siu tulap hani antai ka shongpat ho governor body kupa yang section long at present na haka state jungi namar kino haban assemdo telada governor per umenjor let's say menteri ramba la ye kando la ye kren let's say kandai ka jing ai jing mut governor ne kadai bo udang tuat jing mut te kata namar bangi habaya dei ber kutulak patangi be shwa ka rain council le deki council hi kimenjor ta ngingen ong ke tanre banong ban thau gi sub committee to komut kala pani ya ka jingbom tip an le ne mdan bagai UCM ne mdan bagai ge kino ki minister habo dei pa pete ka dis council of nginong kata ka rikasimo ka federation of khasistia hardien ba ki soy ye kini instrument of accession haukat santarik banai ba khata kaknai spa sau pinyo te la priang ye ki ye kini instrument of action do governor general raja kopalachari hatu kopor kaknai spa para te hendrei ka sarkar india hausan pho ka aino ingi de ka ta ka section kani ka section ka constitution to the section kala dei lupa ka mini constitution te lada ka sarkar ka siu tulop no komut kadai ka jing ai ka pisa habala ai pisa kala long tra ba ka kala ban mo anda ginu ke benta namar da pipet ka kum ka para 12 ee hang to kala kran shai hakitu gi benta jong ka bor jong ka sarkar telada kidang shim sai kani ka pisa la long thik kumba at present ka balong mentang PE ba barok hot ki scheme haba ngi ong ba ngi kantai te ka panchayat te henry lada pi ong pat ye kini ki scheme lingba kini ki scheme ba fair ki wan na central government ki dei ka ba fund be ka ministry jong ka panchayat te hangni khnang bangin ye shai lada ka sarkar bat ngi kloi ban shim ye kate halor bala mi ka revenue
mana boong ba kata ka diskonsil kamran ka revenue parok hat ni siu kata ka professional tax ne nadu kontraktor hadu government servant jongka jelab mekhlia hi te menta lada ka sarkar kashim yekine benta ka bu jingma pa je council bat ka karokom tre kam jengka diskonsil kan saduko no pat kanum dor su kum kata ka bor bat ha kata ka khap lingba ka ars pa sau pu sau 2442 ke hapan diktit jengkang jong Supreme Court lada ka tukalat palat ka jela ka sarkar jongka jela mikle lada pej hagawai kaliang nila banong ba shisha ba kumba ka kwa ban khliap namar ba balai ba lada phikan mau nang shen nila ikundu bu yo lat ke jela ban depoliticize no ya ki council ndai ban pendu andre ban depoliticize khnang ba la ban pun codify ya ki angi kanon namar ba phi lada phikan mau kami kawai ke political party tak kaba pendam kan baklai ka pisa ba kadang don kawai ka kies kaba uskatri uthap ya ka pisa jong ka ke chedisi bu uskatri jong ka ke chedisi ngam da kan mau tai ka tarik ba di kerteng hendri uthap ya ka pisa ha ka personal account jong katu ka kadang ya kes ru menta tela da pipe hap ku ma je dc bat kudan we besat bat ya ka finance te usha penher no sha dimod no segi kerdan ka beret long lada ka don shisha ka kani ka sarkar ka lada ka sngo ba kai ka ba ka lale sarkar badin bat ki don sha ka min sem ban pen clear ki ki daw na ki de ban pha inquiry what khnang ban lap ki ki jerwat khnang ban la ban pen yo yang ai ka ta ka pisa ka ba kumno la misuse bat ken don ka inquiry habarok khat ki lai autonomous council khnang ban lap bat ban tip ke jing e ba hangnu kan don kata ka lu phon bat ka sarkar ka de ban tantrai kam lane ka de ban yai put dien ye kane ka lane ban le bhai kane ka Mekhla State Commission Act khnang ba lingba kane ka disconsil kanam hiran bra ye kapisa ki bashon shuki brokha ki political party hi lagno ye ka po hapo parliament mo hapo parliament ngiyo iki candidate ki boong I represent on behalf of Meghalaya, I represent on behalf of Manipur terter nai tenre habia dei pat kini ki MLA elect kini ki legislative assembly ki dese council ki one by on behalf of your party wan pungklan ki unit lani ki te ki party ki jongki awat kade ga jing yo nong san pertai ba jat bale kumne ki brio kindon ka sympathy khnang ban play kalat lenti ba hagajing sensar jongkani sarkar niyo ikipsa gini kata tenre kane ka bu ka jingma pat tamban yo e kata ka political gain ka popularity ka jingtre bah kan bu pat ka jingma ye ka council bat kala pun contradict namar ba ka sarkar dia na propose ko kwa ban amen no ye ka section namar kila persang ban amen no du nan sheda na spa nai pukandai andre hat ko por imba David Lingvi bidang dei mo ibam kwai dua ruplay bidang dei CM te ila highlight ka instrument of accession ka bapen i ba ngidon ka jingena te hoot kumba piang mene ka don shisha bat ni i tengkren ba kani ka sarkar mementa ka kwa ban siu tulap kham tam chapo karo hills dei tang ban yo no election yelde Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya